jingther jong u Lapba Lapsan bad kumjuh ka lyer ïong jong mynta ka taïew. Ha kine ki ar sngi kane ka jingwan jong u Lapba la ong ka la leit sylla beit ïa katei ka jylla Assam. Bad ka la leit sylla hapoh ka jylla Assam ha ki lain shatei jong ka jylla Assam. Bad la ong ruh ba kane ka jingwan jong u slap ka la ktah haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong jong katei ka jylla Assam. Ki tyllong khubor kiba napoh ka jylla Assam ki la ïathuh ba ki nongbah kiba la shah ktah bha ki dei ki nongbah Dibrugarh bad Tinsukia. Ba la ïathuh ruh haduh mynta mynne 11 tam ki briew ki la jah rngai halor ka jingwan jong katei ka lyer ïong ha ryngkat u slap uba la rah naphang ïa ki ïing ki sem kumjuh ïa ki kali kiba don hapoh surok. Shuh shuh ruh ki tyllong khubor ki la ïathuh ba palat 10,000 tylli ki ïing ki la shah pynpra ne ki la shah rat naphang ha katei ka lyer ïong ha ryngkat u Lapba. Ba la ong ba mynta la lai sngi khlem don light shuh hapoh kitei ki ar tylli ki nongbah, ka nongbah Dibrugarh bad Tinsukia. Bad ka ïaid ka ïeng, ka rail station, ka airplane station hapoh kitei ki ar tylli ki nongbah la sahkut beit namar ka jingpynthut na ka mei mariang. Na ka liang jong ka jylla Meghalaya jong ngi ruh, ka jylla Meghalaya jong ngi ha kine khyndiat sngi kiba la dep ka la mad ïa ka jingdum tlu tlu jong ka suiñ bneng. Bad ka jingmut ki briew ki la ïa ong beit ba ka don ka jingjia kaba sngewsih lane ka jingjia ba shyrkhei ha kino kino ki bynta namar ka jingdum jong ka suiñ bneng shane sha lain Ri Khasi jong ngi. Ba la ong ba kane ka jingjia ba sngewsih ka la leit jia pat hapoh katei ka jylla Assam.